Naka jingyo jingtip lingba ka short tender notice naka Shillong Municipal Board eki scheme ki bahap haki MDC constituency haki Jakasor kalapin kendet yo MDC kalaban mauprem uba riki Shulai kabala pelong yo banit panjing shai na CM uba shemborlang renja la ka isi bat ka council kadon jingtip ne em halor kini ka tender. Uba riki Shulai ulong ula kendet ba CM ru tebi e shapang kini ka tender. Ulai thu yakani hakinong tho khobor haka ap khandai tarik unailar. Ulo ongru wat ki engineer jong council kim don jingtip AA yakani ka tender. Ubari ki ulo ong kani ka pin ishai baka sorkar ka khot ka tender claim ka jingtip ki MDC bat ki engineer ka council. Kum kani ka jingle na kadiang ka sorkar kampat jujia menu ru hagis nambalala ulo ong. Ula keli da ka boong kumnu ka sorkar ka penmi tender klaim ka jingtip ne ka jok tin ye ki MDC ne ka KHADC penban ka IT bet hakti jongi contractor. Ula kinno ru ka sorkar jala kala yu rot ye ka bor jongi council bat ye ka hok jongi pa. Ula ong kani ka jingle jong ka sorkar kalong ka beima bat iting. Lada kalong kumni ki district council kinum don bor show bat ka sorkar kan pentelot ye ki ula ot. Mentasi kalong ka ba kerki habang iyo ban pediang kawi ka tender notice ka ba de jong arpunyo trip August arpusan naka Shillong Municipal Board an spinshai ka to ti nakwa ban kemau shapi ngatrai pi kemau ba ha session ru ngalakran chapangane ka 15 Finance Commission baka rekom menteri kam jong ka hapoka urban area kam udlong badi ka technical error ka don hang tu ti haka senem ka balalik perbingin patchajin kum MDC arpunyo nomor kelap ha city ka u extip kum yo extip member la ka municipal ka allocation of fund under 15 Finance Commission award to MDC falling under urban area. Jadi halor ini kentin ke banga persya banga sakren apa kaya ying dorban bahangne tho shaipi allocation of fund under 15 Finance Commission award to MDC falling under urban area. Hendri ngi kumki MDC ngim ju fall under jongno ngi fall be hapo ka schedule but ka section ka diga jongi ngi diga autonomy body. Mla ban ong bangi hapo jongno da jongno. Ngim de ki third Party Implementing Agency hendri ngidei ki basha jet umpai ba lingba ka schedule ti ndalapai haka January arpoi trik arpor pusan hani kapor ngim pachajet kawan me skoi city show low CEO jong municipal shaka district council allocation of fund falling under 15 Finance Commission falling kaju yang falling MDC falling under urban area. Hakani ke city bre kal awan no bat kini ki proposal baka ki MDC ki ba don burong ki ba mde shu menta ki la tep ya ka proposal saka municipal department ya bang la ya keren tinggal ayo ban ai ya ka city haba ladep dibit la ya keren kum tu house tinggal ayo ban ai ka city bede Syaiba Prestun kumi in charge ka DCA hobnai basan khat sauterik ngala percaya iba kani ka skim nginumla ban pediang kan pat itu hi ka portal yangi ki district council area kumka schedule area ti hadin sansngi habang layo ban ya keren verbally badu chief minister ngalayo ICT pada u haka khandai trik pada ubrai basan hi ngala pensko biang ya kan ya ti hat kopor ilong ba insa initiate berikan yang pi ka technical error ka haban pen correct lang ti lapo ministry ong lang ni lapo ka sarkar jing beri ka jing pha pisa ka poi siapa ka municipal ti menta ka municipal ka hab implement kumne tin dal adep kum tu te ngim padio ka jubab ka baca bre ka ba phla ba menen janmit ngayo ban priang ya kan ka short notice inviting tender pi kaneka tender kadai namenta ki scheme ki bahab apo ka MDC constituency hangne be pin sngap ngan puli tang ya kan kerteng jong ka kam name of work construction of motorable road
Drain under Jayau Moprem under MDC constituency. Construction of footpath and drain for Maukar Pontorumkara under MDC constituency. Improvement of footpath and drain under Laban MDC Laban Moprem MDC constituency. The financial assistance for repair of drain lane footstep under Laimukra Malki MDC constituency. Pi kena ke contain MDC constituency kata ajur shibut habang ayo ban pulih kena. Kajinguan ICT jonga syai CM kalongba ngajing syan ngako ban sengap ni baka intimate ni am ka government chaka dis council ila pen syai nga mantan ba umdan intimation la ka government chaka dis council habadai bat kane ka tender umdan jingtip ki engineer jong ka council habadai bat kane tender temut pen iba ka sarkar ka la tender kemda pentip ka dis council kemda pentip ki MDC te kalong ke ka ba hapok ka history jong ka dis council 4 juja baga implement scheme no da ka municipal yangi taru da ka balong no mo da ka lenti ka ba flood tender kene kalong ka ka ba mong ba u iben yangi ki MDC ndre iben ya ka dis council ndre iben ki pajba ki belajit yangi kat kum ka riti senchar jong ka rindia kalong ke ba sosi haru kata-kata ba jaka ka sarkar ban kan reply hakai sithi ka ba ngang adapt ho artly kawayu deputy chief minister kawayu chief minister but laka extra committee ru kum jingkran jong i CM mentan kila de bon kendu jaka bakin pensyai halor kumno bangin ya chikman ngiliyo ban pediang mandakane ka tender notice but kane kalong ke ka ba smokia yangi kum ki MDC menta subuno kane ka scheme kayat be chikman ubriu hukum kontraktor la thep tigini ki scheme klayai be akajing pentri jong ui kontraktor ya borok ki scheme ka bahap apa ka konsumsi ka ba kham kata susu kalong ba bapli ki pajba ki budget ingi ba up ya kata ka benta ka ba mo lesi ka roi ka par ka banyo ki MDC makiru kim dan jing tip shu telalong no la ka municipal kin pendon kami kan ka scheme pentri kami kan ka scheme kam da pentip ki MDC ne ya ka authority ka badi ka dis council di kadi ka ka ba phala bat ka ba so langi ba kum ka neru kanja ngatrai ki longshwa manshwa ki nongyalam khamtam JJM Nicole Sroy bla thau bala architect ka schedule ukam architect bingin sha bypass bat sha le hakane karukom ngi de ki dis council ki ba habiada ya ka benta ba khamtam ba kadi ka riti dustur ka khando ka siap bat ka khai pateng tikane ka jing yo i jong kane ka notice tingam tip ka don kumno te ka ba pensyai la ka liang CM ti yong insa immediately pha ya ka engineering wing ban pha city ka municipal ban stop no immediately ya kane ka tenda kanamba kinumya chkmat langta patin sa pentip pat shangaru bat chaki MDC ki ba haba po kasor ba kumno ngin yo ya clarification lag baka sarkar tekane kalong kiki ka ba 4 juja kadi ka sin ningkong bat ngatrai kane kan kataru hi kinong chong snong jong kini ki konsumsi ka ba kilajit iki MDC berun borom jongki te kandu CM makiru kin sashim ya ka benta ka ba kidon ka menle tinga ba kumbanu independent MDC patenga la le ada ka kabor ka jonga kat ka kerdan ka ba upai ba ulai di kanika jing kendu ka jing panjing syai la ka lo CM kalong ka ba saiso lingba ka jing kular jong i mentan ba insa immediately pha city ka municipal department ban pensange no ekane tanda pi hangne pi di ban syai kumki ba ngim purwa ka scheme lai polak tingka ngathai da kadi sikrun arkurun san kururu kam ngim purwa ka scheme ringi purwa ya kata ka kerdan ka ba penkubor yang iki MDC lingba ka schedule banyada ya ka jej benriu baong ka jongi hendri da ka sha le kumne omong ba sha le MDC mang sha le ka council hendri what kidor basnong ru kelalong no kelakta lang what ibubun ki benta ki ba mo desi makiru kimpaju sakhi kumne ba ki MDC
haba ladap syajid ru kinca ya laj pada komne ling baka department ka ba ka sarkar ka penyat ben implement kini skim tikadi kata ka jing kendu jonga ye te kada ko local government directory tikani ka directory ka ba ka Shillong urban area haka deka directory kampau haka what area kampau haka village takarau kam trikam kadeka scheme mimlaban pentrikam bade indala klik itu ke digital portal ngi hatu ka directory kampau kan ngi pau kumki MDC jongka laban mo prem ke MDC jaya ngi pau bai apok ka what temen ngi hap apok ka municipal kan tejingsha kini ki scheme hakipor ki balalik ka ministry ke sejpa directly shaka dis council but ki sejpa hakadur jongka ka sejpa hakadur jongka special assistant plan assistant ne ke excluded area te lingba ka to ka scheme ka dis council pede ke implement habaro ki area ka bahab hi hapo ka jingpe jongka dis council andre ka bamenta kumtar khamlong re kani ngathai kan sai bri ka sarkaru kanumla ban le bri ne ka scheme ka wan be lapo ka panchayati langte shaka municipal te kat kum municipal man implement ya kane ka have implement kat kum kita keyword but ki villages ka ba lapo ka rural body ka pa te ka jingye kalong tang itai technical error ban mentas ni ka ba kham so phala pat kalong ba ka sarkar lingba ka municipal department kala pulut sunan de ka tendar ka ba mpajio ban yo sko manung noru ban pajio ban yo i ba ka scheme joki MDC lala ban invite yaki kontraktor bakin tap battery tikalong no kaban kata shibun yang KMDC hatu pi kane ka scheme jingsha kawan la ka panchayati raj te kane ka scheme kawan be katkum ka urban area kawan hapo ka municipal tikum kini ki jongka rural area kali be rural tikum ba tu ka digital portal haka local government directory hapo ka rural ka paupi ki paugum ki village KMDC bahap rural kemudian problem ni pada bahap hapo sor kawan hapo ka municipal tengi ngimpau kum ki village ngimpau kum ka ward jingsha kat kum ka schedule pada ngi dangde ki village jadi benyo ka scheme ka jingya kumba kalong ka benta ka mutra tika dewi ladu basrang ka ne ka digital portal temut kami kene ka jingya pada ki haban categorize ni fi menta mensua pada kalau ngomno kawan ka special plan assistant kawan ka excluded area kawan be council teka council pada ka IB ki MDC boro ki bahap apo ka jurisdiction bat ka ba sajid de ki pajba tike mo bi kundu bosi yang tu ki tek jinga kirji mo tu bosi ngilaya keren halor ka dega notice ka ba dega tender short notice inviting tender ba ngan scope pla ban yi ba kum ka ka scheme ba implement ka municipal department di nga kundu i lesi nga ko MDC ngam tip ndre lesi ka office pare ka tip de jing kundu yo nga i kalong ba yo jing shai la i ndre nga kundu i mairu i yong patip i kam yo jing tip te menta dapi ila kali ki engineer makiru ki kam dan jing tip temut pni ka municipal ka kam intimate saka dis council ndre dapi pe kini ki city pare house number ale ru ka intimate but ndalayo ki proposal bagi lakat ki MDC ki ba la rem kini kilapha saka kalapha ka office siapa ka municipal kami pada initiative bakal ka allocation of fund kala don jadi hang ni ka allocation of fund under 15 finance award to MDC falling under urban area tede halor kane banga sampasya mga hing dorbar tu per long session tingi sio ban kundu te ka sange ken tenri jaka menginyo jingsai ka sumi man kesan blit de kane ka ba ayute tik hato kamlong ba municipal kala sai kalau mumta kasai kedal kalau mumta beri pi usiam ru marmar hi ula ai jingkular ba immediately un phatho laka engineering wing shaka municipal ban stop no ya kaneka tendering process kalau ke ki bosturan ba me iru idon ka jingkit kya namanta ki ngi MDC ki ba haba po ka urban but ila amba immediately in phano shapo ka office jung municipal ban sange tu kondak yang benar kan nilayo ban contact lang ki MDC bahap ko ka urban bari gani kam di issue jo nga morwe jadi ke issue jo ka council bar khamtam yang ki MDC bahap apa ka
urban area te ngile shong shabat ki menne arbaji nang le shong makiru ki ong makiru kin sashim ne karai ka bakiru kin sapentit chaka show CM lese tinga pare kum MDC independent bahab utang marwai kum badan haka liang jong kasor tinga shutho no CM bari kawai kalong banganga long independent dengan tip bah lese yo ka office ka tip tinga shko ban yo jik shai takarang on ICT sei henry kalau long shai pat ba makiru kim dan jik tip kin hatu kamlong ke jindo nang laki school lepi ong laki balang ki baper ni dut dia tri lang dut kwa ban yo lang ban ya pen bah pen miat ikai ka ba la di kene ka kata sibune kan yangi kalau ni jingkot tenda jong ki MDC ki bala remno maki ki bala ay ka proposal ka jinge kalong ba ka proposal ki la dab ay maki chapo municipal halor ka tu ki fruit ya kene tenda Henry hakane proposal kini ki dan 1 2 3 4 5 6 hadu khatsau khasam teli ki kam Henry kane ka kom fruit tenda bat ka jingshai bangayo la ka office jomu municipal kiong ba ka tu ka scheme lai polak mot boro lai polak hawai kontraktor bai tikan kata sibune kan yangi bari mentah dagi ki MDC bala sajien nginum tip siapa ka MDC scheme kumno kanyan kini ki bala jit yangi kai ka jingdon kam jong ki nginum la ban penolong bari kane ka scheme bala yai bai ka jing mo ya ka benta ka ba kani ka scheme jong ku sau kane hari ka di jong arpowe arpat nelesi ka ba hangne kam shai kata hangne ka don bitang ya ka scheme ka ba kila atap ki MDC bari kane ka di jong 15 finance tiki ki rural area kim dan problem pli ka 15 finance ka pentri kam ka council kadi ladu tat bakawan ka digital portal te baka kata yangi tementa ka kata bali yangi hasor ki ka hapo ka local body government directory kampau yangi kum ki village ki pau kum ki ward te hatar kom ke ngimla ban padiang ya kan ka scheme hatu piong nem pada usi ka jingkerpat jonga CCM kalong ka basai bat mairu ta menjur la sutunat ban ya keren mentan ba siapa kan fi ka 15 la jan kut mentan ke ka balaja le si kaladi balaya lupa kong ngimtip syu kum ngin le halor kane ka song jingstad mentang ngin yo ban intimate ne le si ngin yo ban kendu ka sarkar pin banja kum ne beri ka ditang technical error ka ba lapo ka ministry haba mentahi fi ka government ru kala ban sol beri ka tu ka local government ki kan ne Henry le UP ni scheme daka le chaka taka municipal ru kam lele Henry ka shifting ba ka kata ka council in time to come I kumbang num dan bor shu tumur ka engineering wing ang ne stanglan no ka haban khang no kalau lo ka ba kata sibune kan ne kata kadi ka iki ka banta ba beli ni ki mdi ba ki bangi ko scheme te ni ki ba beli di bypass ka council ba ka kane kalau ba pentrot ya ka council tim nginum di ban ailat kum ki MDC ajit ban wan ban pen scam ban penyada